Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Daka jingiarap u Conrad kem ki Pulit ya snar khaii drok. Daka jingiarap jong Conrad sangma lembat ka jingptien lenti jong u DJP ki Pulit jong ka East Giant Hills kila yo ban kem yo way snar khaii drok na nong sning. Utay snar khaii drok uday ubala tip kerteng kum u Joseph H Zuwala ubala sauhun riuts nem karta. Ki Pulit kila yo kem ya u hakapor ba udang mi na Mizoram banlet siya Guwahati daka night super bus ka badan yu number AS Notway LC Nriu R way Nriu. Ki Pulit kila pensange ya kani ka bus hajan ka petrol pom nong siang bat kila penlong ya ka jingkanra ya ka bus barok ka way. Bat hadian kani kila yo ru ban kurup ya kapla tap jan suitcase. Na kani kapla kila yo kurup ya udrok bala tap daw Joseph. Uni udrok ukia kumba shi kilo nyogram la ya thu ba uni ukenja drok uday bandang pa san shushu ban kelalong bandi bat utai usnar khaii drok ula thmu ban lej Aisha Guwahati kenang bakin la ban pa shaki jaka san banshna kuli bakenja drok. Ki Pulit barok shikata kila yo ban kem ye ki drok ki balalong ban pendon kambet. Henry kani kadai kasien ka baningkong ka ba Ki Pulit kila yo ban kem yaw new drok ubadang don kam ban san shushu. Halor kani ka benta kila register mukadduma hakli riat police station hapok ka kendon an ka ba number prapway shipo hakasnam arjar arpulai hapok ka section arpuar jong ka NDPS Act. Ki Pulit kidang penlong shushu ya ka jing toket ban lap ksai shushu halor kani ka kenhun khaii drok. La ban kedew hang ni baha kani ka kenti ka bamenta Ki Pulit kila yo ban kem lingba ka jingiarap jong menteri rangba ka jilla u Conrad sangma Henry dang shan hapo ka ying dorbar tauan ka jilla umukul sangma ula keno yo Conrad ba udon jingya day bat usnar khaii drok uba kerteng u Henry bat nakaliang jong u Henry ubala sya keno snar khaii drok ula ai mukot duma persya ya umukul sangma.